Hallelujah. Hallelujah. Ngis ngong you play when you done ha jing dor kat ka jong play. Ti jong play ka ong ka khamla ba don ha ka ying jan jong you try ban ya shia jar cha wei pan. Amen nga sai sen pat nga ai ku play fi wei pui ha ka teng ba thiang tam ba nong panim jong Jesus Christ. Ngi ai ku play ru ik tu ki pepet ni ki ying sem jong fi ngai pinyai sha ban ngi sipor u blain kur khu fi. Ti ha ni por cha bang le bin sedang ngan pulien ka tien ka jong play. Hading katang ngin silip pun katang ngin IT kini por ka jing dor kat ka jong play. Tongan puli kini por. Bat da bolong bom tulat ha jinget chim la nyoy la kamet baklas dot no lupa habololong jin sis pa snam kerta limni ka jing kelas dot no ka po ka sara bat da ba khmi kata ka jing kular ka jong play chim la lingo arta tien da ka jing bangwet hendrai la pen khlanya kata ka jinget udah pendan buram you play habolos ngaus kamru kat ka bau kular udon ni ka bor ban pendam Pihak sekau gini ketian ke jom play kini kini ketian ke bang asyik yo jikir ku ngasyik pulia mak stem ke bah wa Abraham ong habola sekau skamru kat ke bau kular udon ni ke bor ban pendam hak ini isngi pilak berhak ki bab kular kimlak ban pendam dai tang ke ketian ke jom play dai tang mengi patch you play udon ke bor ban pendam nak kata daw ngisngau you play bengi don hak ni jaka berkai fi don hak ni jaka ngin syakri you play de jing lai lot long lai lot bengin syakri you play pitem abang apet ya fi don kan ni jaka don shibun ki brio ba man ka sngi lek keleng ki jaka ngi ki don ki brio ki jaka ba e pelan ngi ki pang ki stam ki kendu ki jaka ki ba nimla ban perkhat ka jing pek ki jongi hendai fi don ni jaka ngakwa fi long lai lot fin syakri lai lot you play la ker khu ki jim je fi tong ele e dwai ngin pen ngatang ni por ngin IT ha ki jing don kat ka jong play try say sen pat ablay ngisngo ime try am tani ka por ko dor ablay ngisngo ime try ngin don ni jaka ablay ngisngo ime try me ker khu ki jim jingi me bless ki liang baro try ngisngo try nam take ba khra ablay la liya try bakat ka be kular me don ka bor pendep try ngi ki jing ba ngi ki jing snai ngi ki jing ker khu try ngi ki jing don ka jame try ngi de khat ker pat say sen pat ablay ka jing don kat ka jong men siam kho jame try ngi por ablay shimti try nu manga welam just sang ablay shimti ki welam jiroy shimti ka tien jame try ngada duai ka wai boy ki jing shakri ka jaka ablay kan de ka ba me shem soba kan de ka ba me yo buram ablay try nga shu ai ngo ime try am de ka wa crowd try ki ba me le ki jim jingi try ngi tep try ngi don ka jaka ablay lem de ka jing pa lem de ka jing slay jame try mlari me smar me da me ker ngi ka snaw jame ngi long kum ni ngi long try ber khoi de ka jing e jame try ngi don ka jaka ablay ban ai ngo ime try ka ba me le ki jim jingi try ngim dan ktien da ka wai ablay ngi don ta ka wai ba nam kublay shibon nam ta ka jing pa ba ka jing slay jame try ka ba me the ki jim jingi try nga dwai ngi ka por ablay I be wait ba don ka jaka ablay bless ki try ngi ka sngi ablay lo dia lingba ka jing mani lingba ka jero ablay lingba ka ktien ka jame try shimti try ki break ba don ka yeng sam ablay ki ba pe ngi ka online ablay ngadwai men bless ki try men ya shem ki jing don kam jo ki try lo dia ngi try ngi ka por ablay ka ba ko dor ablay lo dia try ngi ai ngo lupai ka ba men le try pedeng jongi try ngi kbilin ti ka ba crown ni por ablay kumamang this is the day that the Lord has made we will rejoice and be glad in ngin mani try ngi lek men ngi sngi ablay ha ka jing dor ka jame try ngi ai lo chime ka buram ngi ai lo chime ka jero ngi ai lo chime jero try lo dia ngi skongo try ngi da khot so bai ka jing dor ka jame try men try pedeng jongi try ngi doi wai pui wan ngi jaka ablay kin ma ngi jigir ku try lo dia try aba ki wan ngi no try ki jing ndo ki jim ju ki try ndo ki da shame me ngi por ablay lo dia lingba ka jing mani lingba ka jero try lingba ka tien jame try ngi kbil ti ka ba crowd play men le try pen sle ngi wai pen sle ngi belam jing roi play pen sle ba ai ka tien jame try lo dia try nga shu ai ngo ime try ba me don kat play try ngi ngai try lo dia try men don kat begini ji shakri bar khoi try ka brom jung ngi ai lo chime try ngi por agar te jo chisu banasren amen amen te ngi por IT no apprenticeship Haleluya. Tinggi pertalang. Haleluya. Kan ngat finget baga jingdan kat jong try gadan ni jaka ni janme. Tingli langin prian sungub halang men sim khot jong play ngin wa ni jing rai. Holy Spirit, you're welcome. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence, Lord,
where my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. There's nothing worth more. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Oh, your presence, Lord. I've tasted and seen. Tasted and seen of the sweetest of loves, where my heart becomes free and my shame is undone. Oh, your presence, Lord, your presence, Lord. Again, Wila, Holy Spirit, you are welcome. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Oh, your presence, Lord. Dandore, Dandore, Banyanujor Kande, Layanujor, Nilong Jinkerman. Oh, Jingdon Jome, Jingdon Jome. Ngalayo mat bache. Ngalayo mat bache. Ya jingi bakodo. Babek menia dono. Jingle panashino. Abrolangin wangin orang Jingdon Jome. Jingdon Jome. Tingin wala ng sugo bejam ni Nongla. Bensimba ko ipriang smoba. Bensimba ko ipriang smoba. Yami Tuesday hangin twangi arishame. Yamuro jomi twangi twangban. Oh, sing sha mami dajing dan jami twan. Oh,
singin wangin ong la men simba ko i priang snob ha oh men simba ko i priang snob ha de ko so ko jam ngin wa lang ni ko po hang ni trying i aisha yamuro show me trying i tra but sin sharmami da jing dan jong me tra oh jing dan jong me jing dan jong me jing dan jong me jing dan jong me trying yo man ai go you me trying to get me Ipedian snob ha try ke jing dan kat jam e try itel ba try begin umla begin le e try jisu klem ke jing dan kat jam e try Ipedian snob ha you men sim ko jam e try ki like do pedeng jing e try ni ke jam e Tingin pertalan ke suku be jam lai si yero you try we are lie yero you try yero you try Yaro you try. Tinggal lang in the crowd shisha you try. Nigga jam make it right. Nigga jing right. Awesome is the Lord Musa. Great are you, Lord, mighty in strength. You are faithful. You will ever be. We will praise you. We will praise you. All of our days. For your glory, it's for your glory. We offer everything. Raise your hands, all you nation. Shout to God, all creation. How awesome is the Lord Most High.
จิงทักจิงประจำโชว์ทวายโอ้ทวายไม่ลองอุปพลาโอ้ไม่ลองอุปคราบอร์ทวายไม่ลองอุปดันบอร์ทวายอยู่วันมันยรออยู่คือเต็งจนไม่ละทวายจีสโอ้งานใหญ่เล็กแมน how try blazing burning จังงานใหญ่เล็กแมนจริงๆว่าลังงานใหญ่เล็กแมนงานใหญ่เล็กแมนงานใหญ่เล็กแมน how try blazing burning blazing burning จังงานใหญ่เล็กแมนชิชางานใหญ่เล็กลังงานว่างานใหญ่เล็กแมนงานใหญ่เล็กแมน how try blazing burning จังงานใหญ่เล็กแมนงานใหญ่เล็กแมนงานใหญ่เล็กแมนงานใหญ่เล็กแมน how try blazing burning จังงานใหญ่เล็กแมนชิชางานใหญ่เล็กแมนและดึงดูบรุษสันติและดึงดูบรุษสันตินักสู้กินไว้งานใหญ่เล็กแมนงานใหญ่เล็กแมนงานใหญ่เล็กแมนถ้าคิดดีก็เล็กคิดดูน้องคิดขาคิดเสียสองงานใหญ่เล็กแมนชิชางานใหญ่ว่าจะเป็นจริงที่ไม่เงินว่างานใหญ่เล็กแมนงานใหญ่เล็กแมน how try Jiban lek men a try to sneak. Oh, no maga jing baga jing snake, Jamaica nation for Bamjuka. Bangi Ben Kraga could think of a court Jamaica try. Oh, you and Maniero, you may try Jesus to the dot, no chingy barrow. Oh, hallelujah. There is no one like our God. There is no one like our Savior. And how great is your blessing, how great is your love. There is no one like our God. There is no one like our God. Oh, there is no one like our God. Take it lang and I go like you try. There is no
is your blessing? How great is your blessing? How great is your love? There is no one like our God. Lubos lang yan, why? Hallelujah. Oh, oh, hallelujah. Chains are broken. Death has spoken life to us. And every accusation, all our condemnation, silence at the cross. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Free salvation, burden of the world so lost. Oh, lifts it from our shoulders, carried by the Savior's passion and the cross. Again, while there is no one like our God. Oh, there is no one like our God. You know, there is no one like our Savior. There is no one like our Savior. How great is your blessing? How great is your blessing? How great is your love? There is no one like our God. Oh, there is no one like our God. There is no one like our God. Oh, there is no one. There is no one like our Savior. How great is your blessing? How great is your love? There is no one like our God. Oh, I'm not sure come on me dry. Oh, I'm not sure come on me dry. Oh, wala man penem yengi. Oh, wala man penem yangi. Got no crouching curku. Got no crouching curku. Got no crouching in. Oh, I'm not sure come on me dry. Get why we say it. I'm not sure come on me dry. Oh, I'm not sure come on me dry. Oh, wala man penem yangi. Got no crouching curku. Got no crouching in. I'm not sure come on me. Again, why we say it? Oh, I'm not sure come me try. I'm not sure. Oh, I'm being right, nigga, you right, nigga, the perhaps she said, I don't know, chuggy. Oh, bala, and penem me. Got no crouching curku. Got no crouching in. I'm not sure. Got no crouching curku. Got no crouching curku. Got no crouching in. I'm not sure. Come on me oh, tingin penjam na gusto ko jungi. Ginahingo lang si Porio try ni gajami. Oh, Jesus. Bagi klambiang at try ni gajaka na margajing na jungi. Klambiang at try na mabingi biyangin rengi yang at try Jesus mga try. Magajing penem ko ba crowd ko jami at try kami aying at try Jesus. Oh, ngipen crowd you me. You man money you me.
Tingin ay lu chu try ga bura. Alu chu try ga jingero. Oh, we worship you, Jesus. Bagi wa man pendem pendem keman chami try. Oh, angin melongi ay klamami. Jesus. Kanu kra long jing ku chami try. Kanu kra long jing pendem chami try ga mi ai shigi. Jesus. Ngamla ban snow sarong. Nakading na uji sukres Bat ngam laban kle Kasnam lanja Day jing yap jomu Jingim ngaya Ngam laban snow sarong Ngam laban snow sarong Aki Olat nakadikna uji sukres Bat ngam laban kle Bat ngam laban kle Kesnam laja Day jing yap jomu Jingin ngayo You know lang namaru Chris Namaru Chris Jingin ngayo Oh ngamla ban snow saro Haki Oh haki Oh nakadikna uji sukres Bat ngamla ban klek Bat ngamla ban klek Kesnam lajau Uday jing yak jongu Jingin ngayo Namaru Chris Jingin Ada kesuka berjangin wah Ingin orang Hallelujah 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 Jing ya roh jing jok ngayo Jing ya rekam dan bos Oh hallelujah Hallelujah Rolangin wah Oh hallelujah Ulami pada jing jok Yai em Oh hallelujah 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 Jing ya roh jing jok ngayo Jing ya rekam dan bos Hallelujah Oh hallelujah Hallelujah Ulami pada jing jok Oh say sing it why Hallelujah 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 Jing ya roh jing jok ngayo Jing ya rekam dan bos Oh hallelujah Hallelujah Ulami pada jing jok Yai em maga Ngam laban snow sarong Ngam laban snow sarong Haki Walan nakadikna uji sukres Bat ngam laban kle Kasnam laja Uday jing yap jongu Jingin ngayo Namaru Chris Jingin ngayo Namaru Chris
damsel hakikatan puji Yesus kanukra oh kanukra kanjing isne hakikatan puji Yesus oh ngimane bani damsel hakikatan puji Yesus kanukra kanjing isne hakikatan puji Yesus ngirwai bakul ngirwai bakul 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 ngirwai bakul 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 ngirwai bakul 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 ukol lambra oh ngirwalang imane bani damsel oh ngimane bani atingin sependam lo nak manjong try angin wala ni gijing rai oh kanukra kanjing isne hakikatan puji Yesus oh imane bani damsel hakikatan puji Yesus oh kanukra kanjing isne hakikatan mari bersama berjakin wai ngirwai bakul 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 ngirwai bakul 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 ngirwai bakul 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 ukol lambra oh ngirwai bakul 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 ngirwai bakul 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 ngirwai bakul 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 ukol oh we cry holy we cry holy oh we cry holy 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 we cry holy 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 is the Lamb Jesus oh you are back oh you are back oh Benjamin Jesus oh Jesus good thing jamais trying you man oh les temps que good thing jamais trying beaucoup oh
Iwa mapendan beram mengerti kebukuan kami. Tuhan gis ngomong atwai kejinan ikat kami atwai pening cengi atwai ni kepor. Yang atwai Yesus ban mani atwai ban pendam lot akmat kami atwai Yesus. Alot sembilan beram semdi ni kepor keberang sang iswai di kejinan namu jom mensi bukuan kami kita itu Yesus. Amen. Berangkat kuifi. Selamat sore. Saya sempat ngis ngomong you play ke jing dorang kat ke jong play kat bagi nang mani nang yoro itra. Tungin ai jing sakti ba jam nam ta ka praise worship. Hallelujah. Te kini puan ngin yalek cakwe pat ke jing syakri. Tingin lek ban yalum no ejang aingu, ba nam ta gini jang aingu kerpat di baju inwan sikmat ba pengetang ini jang aingu. Tingin lek lang hiduai. Try boleh kupa jing maham ning try wan khmat ke jong me. Hari sengi ban ayu emekin try mi ban wan hari yeng jome ban mani ban yero ke teng jome. Ke buram bro shamekin try Jisu ngi ai. Oh hallelujah try Jisu. Ngai ngu kin try ban play kin try ngi ka lat kin try. Ban wan ban bet kin try. Chaki hima ka jome kin try Jisu. Try the way not kin try ka kren kin try ka jing ku blay ka jome. Hai wei wei kti ban no kin try Jisu. Ka the way kin try Jisu. Mer ka ku ki kti ki kam ki. Mer pul ku ki jing pul le ka jing ki. Mer ka ku kin try kam tam kin try. Ka jing im ba kin jam same kin try Jisu. Kam ba kin la kin try ban san ha me kin try. Kin la ban san kin try. Ha ka ktin ka jome kin try. Ka the way try ka ban kin tang no kin try. Nu sambai ba kin bet ru kin try Jisu. Ha ka kerteng ka jong me kin try Jisu. Ka the way ru kin try. Ba chinu sinu bulet ba ka let kin try Jisu. The way kin try ban la ban pedan kam kin try. Ban peniar ka hima ka gospel ka jong me. Ka ba bon kin men same kin try. Kin yo snow kin try. Ka jing penem ai ka jong me. Kin yo snow kin try Jisu. Ya ka kubor ka ba ka jong me kin try Jisu. Try ngi ai ngo ngi ai ka buram jong me. Ha ka teng jong Jisu try ngi pan. Amen. To the one who wore a crown of thorns, to the one who tore the last and scratch for the hands and feet that were pierced by nails for the sacrifice that has stormed the bed, and we crown for face down and we worship. We all cry out, "You're worthy, God. You're worthy, God.
Hallelujah. Saya sempat ngisngo you play bang hari ni kapor ngi poi show bentar ngi sngo ka tiang ke jong play ngi dan hari ni jakai ba Marvin swear ban ai ka tiang jong play penang jingi ngasung komen ka ta tai I namar ba hari ni sngi wat mentak sngi ri Iwan Slam ngara perkhat try yo imla ban wan perkhat menu try ban keren namar ba hari ni sngi don ke jing stom ka men ri ai ngo you play pen kia I ngi yo ban let chi ngi I ngi sngo komen ba fidan hari ni jaka ngai you play kur khu lim ka tiang ke jong play ban ai pen limba jong I te hari ni kapor sho bang let ngi sngo ka tiang jong play tong elek benya dwai kini kapor try ngi wana khama jame try kini kapor able ban aingu ime try bangi dang la pat ban yo sngo ye ktiang jame try ngada dwai try man pen ngantang try shakri jame try bu yang ni jaka able lo ya mian ke jing lam de ke jing biang de ke jing isnei jame try pen kun bor ke jing mju try ba ktiang ke jame bun kran able kan ron kat ba ke jing pen sle try ngada dwai wei ba wan kini jaka able kin yo jing ku lo ba ktiang jame try la lo ya try ngi shu aingu lupai me try play ki score ban jaman sim ke jing try bangi la ban yo sngo ke ktiang jame try ba ktiang jame try kan long dok kan long snam ke im jingi try ngada dwai kini apor bre sai sen pat able men pen sle ushakri jame try ngida ngat able leluya try kuma ma ong try ka beneng ba khendau kan let no ngi ktian ke jame kinum let able ngada ngat ke ktian ke jame try bin yo sngo kini apor able kan dong ke jingir khu yingi pui try kini apor bre ka bram jingo ngi ai lo jame try kini apor ta jo chisu nasren dekat bai ba Marvin nawan tong in ai jing tak putih sutra Lisbon, Bak Sempang. Kalong syaka kapor ke ba. Layak lang ba Lisbon ki ke. Ring ai ngu ublay. Ku Lisbon ki jing dwai, I jong pi. Ki ba pilai kersan lang. But nganget la do ublay syak ki ikin ja udon ki ke ka babha. Nang ni khamat kat bang syong hapok ka jing thia jong kat bang thia ang ha ka jing thia jong ngasngap iwe bri jong ublay. Ubaong kat bakidang jur ki chingele e ka chi em ki chingar khuru ki nang kham jur amen kata ka de ki ya lenti jongi kum ki brio ki chong play bat ngada yo men sim chi sha ngani thu fi na do ka ar pun retrek disamba sha kam cham la ai thia nglashu ya bro shimiet hieng ban shu duai teng mla shu ban duai nglashu praise you play mo shiro you play teng mla shu bat kadon kapor ka banga nga shu ot bet show play bat kat banga nang ot show play ngayo ya kani ko khubor ka bangan ni benta bat phi bat nganget kan long ka chingker khu ya phi iwe piwe ni ko por family man sedang ini let ban duai kerpang nam ta kini ki badon kami ka jing duai nga sutanat baki pha ki jing duai kumni namat ka jing duai lang jong ki babun kala shibon ka jing duai jo bahok kala shibon namar ba ngiladang imi kershan kumni kata kari ke hima ke jong play bangi habani kersan iwe he ke jing duai tekan mau bhai kini kerteng ngan ong kum ngan pulia kum baki tho ang ni sungu bhabu jing duai ya ikong banisha jana iktha khli tha kamet ikong banisha jana ibak tha ka khli bat kamet nang ta ngin kan mau ru nam ta ini iban banri akor mau khio balai post nem karta nadu dang kha imla ya normal I haban shan ba udieng do mentai don hapok jing smart hospital duai lengba kan jing sha sumar ublei unle kamba un penkhia ye iban ri akor mau khieu idon kamba la banya ye jing penkhia jong play nang tangit sai arngut pada kidon kini we I bor ling do marshilong ini pangki shit bat su kriat I bor ling do marshilong kan mau lemi kita keteng ipang kishit bat su kriat nang tangin kan mau ru nam tai ikong marvelous ini dang sudah biok kunren tika pedung ke kejat imla banya bat kalong kapor ke bae bahaya I ngisong thu idan hapor ke bae bahan rei ila request ki jing duai bat ngini lek ngini ngai lang ngini duai lang nam ta kini bat ngan bukti hai kini kerteng barok ngai utrai ubai I ya kata barok ke jing shem ke jongki ublei unwanra e ke jubah ba ke chim ke jongki tengi lek bini duai lang Hallelujah try Jesus ba kodo sai sien ni wan ga cat snake ga jame ko try ni sngongu bat ni sngo kemen ni yo ban wan che ga cat ga jame na bangi tip ko try melong khpa jungi melong khpa ko try ba sngo tho I jing don kam jungi baro ko try bat ni ko por ko try ni wan ban ni kershan lang ko try ni wan ban kershan lang I marvelous I bor ko try I banri akor ko try kum joro try banisha ko try ki don ha padeng jing ko jing stom ha ka met ka jonki ko try me tip ko try ki ni baro ko jing
ka baki ki kendo hakum ka ni ko por ko try ban ngawan ko try ka karen ko jong Jesus na Nazareth nga kren ni ka jingpang baro kan kenria na ka met ka jong ki ko try kani ka kajat ka pudung baro ka na terkhong ka na ngat ka da jalur ka jing tarha baro ha ka karen ko jong Jesus na Nazareth ko try ila ka ban yeng ila ka ban ya ko try ini pang shit baro ko try kan long normal ko try Jesus kini ki jing tamet baro kindo kindam kinwai ko try ngi belo ni ki jingpang baro ha ka karen ko jong Jesus na Nazareth ngi ngai lang bat ki ko try ngi lang bat ki ko try ngai lang bo pai lang jome ko try Jesus ba ko do ma try ka jing kya ko long pui ki khon ka tien jome ko ong ko try ban ngi kam kan ti ko try ba ka jing pen kya ka jome ko try kan da tuot ko try shi ki khat met ki jong ki ko try ngin i ko try ki yo mat ye ka kamba ki yo mat i ka kamba ko try hallelujah hallelujah try Jesus ngi ai ngo eme ko try melong ka jubab ko try melong ka jubab ko try shakata ka jing em ko jong ki ko try ye ka ba ki trang ko try hallelujah Yang long blacker khu ke kerteng ke bekhoi ke jame hallelujah ni priang ke jubab ko try amen baning kong apun pau ke jing songo ya ke pastoral committee ke ba ibet ban ai benta yang ha ke por le si ngamut ong em ring amlat ban ong em ke tu ke singi ke sio songo ke sur ke ba kren ha ke donut jonga bale mem persyang sisin bat kata kadai ka bang shupen ko ngo ni tu ifi namar ngam dai brio bakwa ban yeng kum ni kata kadai ka jinglong jonga ngasi kwa ban ngong la do trau khot ingat mon je seng ngan chat kemen ndrei kat bang perkhat ban song sedian ngasa anyat sakhamat bat kadai kata ka ba ngbat si hap ban ko ngo haki por paro ko por ngini len saka ktien ka jong blay tungan pulie Ningkong naga lenong kabakhasan naga siti sinong room bat ka khot ka basaw kaningan subu tangkum ka jing lampang bangin sutu ke bangin kren hadien ngan puli ka longkum ni namari ki ke baro bala tho men barim la tho khnang ban long ka jing hikai yangi ken bada ka jing ye sha bada ka jing pentengen jong kita ki jing tho ngin dop yo ya ka jing kermen ki jing tho baro la tho ban wanra ka jing kermen yangi khanang bangin yo hikai nang ta tin rek e ka bang kwa ban ekran ni ko por tang ni le ban phai na ka city nong rom ngan bu nong rem nang ta na ka nong ba shipo tai ni pe na ka khot ka ba khat we namar kata ke jing tho ko ong ya unu baro ubangen hau on om penran bu kho ngan pulis sien namar kata ke jing tho ko ong ya unu baro ubangen hau on om penran bu kho ngakwa phin bat skem ya kini ke tien bang ini let ban pensong nok rem hakne kien tongan pendam ke jing duai a try bo blai ko pa jingi baham nei ngasongo pat ime ko try tani ko por ko ba godor ya ka ba me ko try me sha nga ko try ngi yo ban yeng hini ke chaka ko try ya ka ban kren ni ke tien ke chome ko try dala di ngam don ko try mi i ke jing thli mi i ke jing bam don mi i ke jing long limit jong ka jim ke jong ko try ndrenga shania hame ublei bolong unlimited ko try nga shania hame ko try ya kata baro ka tien ke ba me sabu no hak sintor jong syakri jame bat kita barok ki bawan kini ke jaka bat ki basngap na ki yeng ki jong ki ko try kini yo jingker kuno naga ketien ke jame ko try shimti kini ko por barok ngakhat subhai me mensiam khot ya ka ban ki lai lot hai kini ko por kat bang nang kran ni ke ketien ai ka mensiam jame ko try uni yo ban ki lai lot ba ka ketien jame kan yo ban pen kan do shisha ban da ngam se ke jing chelio jing iwe bi yo sngo ka ketien ko try ban kersio pat yaki sia kata ke jere ke ba im ke ba bat me ko try ban yo mat ke juba pat ke jame ke chim ke jong ki ko try ka kerteng ke jong jisu ngadwai amen bat kade gani ke ketien ke ba ublei ubu aga donut ke jonga ningkong kat bangong ifi banga hapor banga pang stom ke baca kalong banga ngamla syu bandwai ngamla syu banero ublei ngaya namar ngan syong ro mlong ke ta ke jingpang namar ke jing kenjut ke dei hau ni uspain bat ban thia ro mlong ban syong ro mlong nga syuya shrum seneng bat kata ke jingpang bat kata ke jing ut bat nga ken mau ya ke ni ke tien ke bau trai open pa ko don ut jonga bat ngin let ban sedang ya ke jikai nang ta bat ke bang kwa ban ya kren bat phi hang ni ke por kolong le sing ala man syu ai lingkot ya ke team la ni ke mat ke bangamut ban ya kren ni ke por
ka judging bat jing le ka ba penuan Jisu ka judging bat jing le ka ba penuan yo Jisu sya ka jim ka jongi bat kata ka de ka ba blay bo ka donot jonga balay kini gibriyo kila ban penuan yo Jisu sya ka jim ka jongi Kaya ka ba kikile, ka ba pelong yaki ban penuan ya Jisu siya kecim ke jongki. Mengapa ya kecim ke jongki? Kim dai ki bria ki babiang, kim dai ki bria ki bangila ban ong bagila ban buat nuksai kecim ke jongki. Hendrai ngapen ublay ulet ban ya kendo yaki. Bat ka bening kong ka ba nga i hagni tongin ya pai siya ka gospel ke jong Marcos. Tongin pet nga lenong ka basan. Ngan pulia nga dekot bening kong tang hadu ka basan. Inselip ban ya keren pat ikata. Kila poiru sa siliang, kaduriaw sa kari kinong gadara, habaw lamino at tiyan na kaliang kumni ru lawantan ya na kimaw jingtep ubriw, basyong mansiem, bamkod, ubajudon kajaka, syong sa apadeng kita kimaw jingtep, ti omdan manu ru, bala bankom ya wat na kikinjri, nabaw la jukhom jende ya de kinar kajan, Bat na kikinjri, hendrai ya kikinjri la jubtat ba di kinar kejat, ula jubtat lengkot lengkai, bat judon menu bala ban penjoy Te khlem depot menmiat ban mensingi, judon ha kita ki mau jingtem, bat ha ki luom ru, udah lingyar ba udah ong ila dia, udah ot ila dia, da ki mau. Kata ka di ka beningkong bublay ubo ka donot ke jonga. Ngong try play me pen pai nga shuni ubrio ba syong suot. Kat banga ngadang ut kata ka jingpang ngam so thau ndre ndang la pai nga pet uni ubriu le mbale manga uni ubriu ngam te utip Jisu ne tip udai uba so thu ya ka jeng dai boblei ne so thu ndre udon ha ka jing kodet palat namar la pen kodet palat dagini ki ksuat pina puli yang tu pilap igani daki hajar ki ksuat ki syong ha ka ni ka GM jong ni ubriu Bat la pen kodet ya hadu kata-kata. Bat ang ni ngasang kali ngau balay Jisu ulet ban ya kendo ni ubriu. Kibun ki pang suit ha ka to por. Ndre Jisu kham le ya kendo kita ulet kendo ni ubriu ro dalek lingba ka duriau dalek lingba jo ka eryong ban ya kendo ni ubriu. Kadon ke ka ba don hau ni ubriu ka ba kring yo Jisu kata ka de ka bu blay bo don jangan perkhat. Ngong ke ka ba unia udon ha ka donut ka jong Nga persyang banwan kata ngapen nga i gani ka GM ka jong kalong ka ba sya penjenjar hadu kata ta gini kiksut lesi don na pleng jong fi pila i gani kidan kibri ka ha depression kay ka bagini ki mensim baman kinle ning kong kin sedang na ka jingmot jing prat jong fi pastor si kren bahai kata na ka por ka bening kong kinwan ra i jingmot jing prat jong fi ba pinomla ban penedai ban no ru nang ta kin pelong ya fi marway da pila long marway kin sa toshor ya fi kin sa penjenjar ya fi Kata ka bau kiksuat ki le uni ubriu ki ring ni na ka snong ki penlong ni ban syong halum jing tap bat hangta ki torshor ki penjenjar sat ya bat kat ba man la ka sngi pin pli hang tu ulingyar na mar play ti kiksuat ki pelong ni ban ot de ki mau ka met ka jong ngangai bubun kiba yo egani ka jing syong suat ya ka jing jong ki ngepoi banduai ru keleng ikini haki pori ba khamen shwa bat ngai kalong ka shisha hadu kata bat kalong ka pada ima shisha hadu kata dan kiba persang ban ot kata ri la dia kidan persang ban ksi la dia hap bat yaki ya si dan ki yeng sem jo fi mat kum kini kimot ban pet kimot ban kan thi ni ki yeng kata baro kadai ka jing sha torshor ka jing sha penstom ben ha kini ki suat ngatip ki suat ki ba trei ban pele yu namar bele ngi i kai ka bajan da ki rung ki sniang ki suat ki ba pen commit suicide ki brio kai ka ba ki le kalong ban wandra ya ka jingmot jam khat jong ni brio ban torshor ka jingmot jam khat ban pelong ni brio ban peniap no ya la dia ngangai kata ka jing trei jing suat ni brio ba uni brio ngam tip haduk anu sungu thu ke cing dai boblei tang ka wei ka banga pulia banga i ka kutu ka tien lingyar namar nga i ka bakot bu Jisu le benya kendo ngatip ulingyar shano uni ubrio umnang banduai lesi tip banduai shano tang ka wei ka tien usu lingyar sha ublei bat kata ka jing ka jing lingyar jong layo sngo da Jisu Kada hudan bekisanran wang ya hanya lek siliang doriau. Mdan batip ulek lek you. Kia ke eriong ke klumar lek sanran berkhoi Jisu ke jing temu gadai bet. Syatai siliang doriau.
Bat kata kadai kalong bau new brio udon kam pelat ya kecing pelat nre umla dum no tre ban penbor ya kecim ju ban peniap no ela dia ngalap sibun bat kidan ki banga itu ru kiba habaka tray kan ni ngani tu ifi habaka tray kan ni kini ki mensiam khamtam ki yo ek withdrawal habaka tray kan ni mensiam ko ra kecing shep tiang ki pet bat ka poi ka por lada pe ki imbam tip dia nre ki tip tik ban snai to lai phasi kala ada bi ki baca Kitip tek man lek sunu ke jakaban fasi ba pinom lam. Kidan mai ha ke chingmot jongki ka e ka baki suat ki lek kim la man sud khat ju bor ke chi em jong no hendrei su pen bor ki bakin le e ke e. Fi ke jing pen soi jong suat ka long kom ta yang ba dia fi. Ba pin le e ka ba persya e oblei. Bat kini ba uni ubriu hang ni open e be ya kini. Kila pelong uban ot de ki mau. Ngam tip kat nus ngi udan hang tu ubam kum no utia akum no nga perkhat baka met jong u kala sya penjenjar sat hado kata-kata nga tangin ni singi pamio tia nga so to ani kajing kelumar kata kajing mot jing perkhat ka jonga nga perkhat uni ubreo le bat kajing penjenjar yo ndrei tang to we ka badan ka dono jong u ulingyar bet sya ublei amen kajing lengyar jong u sya ublei ka pelong jisu ban yo snow kat ki ba khot kat pat yo try kin yo like em amen but hang ni ngai ba hakta ke ching penjenjar sat ke chau ngai gidan arteli ki kitian hang ni da pipuli hang tu kidan ki kitian lingyar arteli hadu ngalai puli hadu ka tu ka khot ka basan mentan ka ba lumru udah lingyar ba udah ot ila dia ki ma kani ka di ching lingyar ke jong uni ubrio ngadang nge chispa ka di ching lingyar ke ching lingyar jong uni ubrio nomor ble usha torshor usha penstam ni ksuat ndek ke ching lingyar ka ba ar kam dei ke ching lingyar jong uni ubrio hang tu gitu ulah lengyar biang tongan puli fi had khot ka nyo ko omno bat ulah lengyar ka tien ka jam ba ong medon kam ayu bat nga ku jisu ukon ublei bah kli tam kani di jing lengyar jong kiksoi ndrei ka bible ka tho be ulah lengyar ka address ini ubri ndrei kani di jing lengyar jong ni kiksoi namar ki address yo jisu namar blei fi na puli ka khot ka pra ka omno namar ulala ong ha u memen siam bam khot mi no na uni ubrio kita kita penlengar yang ini dengan lengar sutra Jisu ken lengar kala amen kata kadai ke ba bo Jisu hak banwan nama blai uni ubriu lengar ke cing lengar jong ni ubriu ngakan mau ki kon Israel apa Egypt ap ki lengar ka pai so blai lada phim don la chu dokum no phim la chu ban wai phim la chu ban ro blai phim la banwan ro ni ke jeseng phim la ban pai online ro ndrai hakawi ka sien pio ya ka ban chu lengar so blai ngani tu ifi pini ya ka kamba ka jong blai bat kai ka bajabat nga ha kata kamiet ngani tu ifi lesi la man long ibu suja ringkhat yiki bobon la dang ya tu ndre hanga bu yo mat e ka relief ya kata ka jingja jong tu ka jingpang bar khoi bang yo ti asuk tu ka met kadai ke ka bang su tu kadai no blai ngani tu ifi ngawan sumarti sigahati porbawan ngidon kelung hayeng ati ki balun mo ki baher si jrong ngam ngidang ret mensyam jutip kerteng tu ki ong balun gas no ka balun de ka gas si tamba ya ong balun gas mensyadang ret ti ngatiet ya kita bat ngabu kamra tia iwe ngabu hawe ka kamra tia jong tu khon iwe mai dan di khon ret bat kai ka bajaman mek ngam yo tia kat pangadang ut na itai balun iki hiar sepo iki sejerong ngonga lesi kala dei ka por iki bikin kin hiar no sepo mo kala du tu ko boro kala ban long ta ndrei kata ka jingki jung iwan sejan cha kli tia bang tia ngasim no tu kusai ngatani tai balun ngatan tai balun jan ori ngai gadon ka jing tho ta ka balun ngaklem kan mau por batiet namang ya tiet na po highway nang tu mo wut ya be wut nang tu klem kan mau pe ai nang pe tai jing tho ti tho no I love you ngong te try ngong hapreng jong kani ka jing pang ka jing stam namang nga ut sa me wan tam nong I love you ang dayo siya ka relief jalo ka jing pang bar khot ngong ilo chunga ani ngoi mentan nga yo kamba ini datang yo atia nomor papi la thut tia la mga ila tia ka tia ngong yo kamba mentan maroi ngakamen maroi ngam nang tia su ka ja ta jing pang ngam nang tia su ngakamen maroi nomor play ngong pleng da fi ut so try unom ino ya fi unwan bani kendo ya fi amen nomor play haka sam ka basan puai ka ongom no ki jing knya ki jong play ki long ka mensim ka balwet ka donut ka balwet bat ka basosi a ublay men om iben hallelujah fi ladang iwa cheu trai da kadono jungi ngai ulong ubasisha hado kata-kata kini ikso kilingyar mali uci suong mino eki kita ki pelingyar ngi hagwai sikin lingyar habang ngi nang ban ut cheu trai amen
Uni ubriau ngani tu ifi ngangai ta hang ni bu Jisu msya ban buat u Jisu. Marsenyo ai kecing pelaj uni ubriau le amno. Jisu la lej no ban kio kaliang wan be u Jisu. Wong no hakadekat pandai ukwa ban buat u Jisu. U Jisu ong sya. Ndri gi buat Jisu, mo gi buat hi Jisu ong buat yang amo. Wan buat na dian jonga. Rai la kading na wan buat na dian jonga. Buat kim tre, ndri ni ubriu pada ubat tre ban buat Jisu sya. Pite balai. Katu kari kam pediang u Jisu. Kitu gi suai do hang tua ki kerpat u Jisu, ki klem kerpat ban mi no tu ubriu, ban pelat ban mi no ubriu, ki kerpat ban num mi no na katu kari. Pulia bahaya ko Bible fil sai kata. Ki klem kerpat bangin mi no ni ubriu. Ki kerpat ban num mi na katu kari. Kata kadi kecing kerpat juga ni suai bau Jisu syak bikin rong siang ki don ha katu kari kam pediang u Jisu pina pe hang tu ki be u Jisu ru. Lesi ki lak mendon. Ki jaka lak mendon ki brio ki ba pisngap yangi online. Pi don na jingai pi mlak banwan sini. Kam lelei. Pi don ha katu jaka ya tu ke ibu pio ngau na kani jaka. Amen. Play ublay. Kata kadi ke bau uni ubrio ule amne uklalong unong ya lap apot Decapolis. Bat kibrio barok kia kendet ya ke bau blay ule na kecim ke jongu. Amen. Ngin pentak ngin pois ke bentak ke baar. Tong ini pai gospel Yohanes kelonong ke ba san. Ngayat ki basan baik. Tong ini pet nak dekat ke baar. Dia na Jerusalem ke pungsum hajan ke kerdop lang brot. Ya ke balak hot haga ketian Hebrew Bethesda. Kemudian santeli ki baranda hakini la jutia bon ba ki bapang ki bamatla ki badeko ki bapang yap siliang ki badai ap ya kecingki jong kata ka namaru angel habadai ula julet hiar ha kata ka pungsum bat ula jupenki ya ka onda kum tajar ubale hiar ningkong hadien ke jingki jong kata ka ula yok khia no na kanu ke jingpang haba ula judan ti hang ta ladon uwe ubriu ubaladon ke jingpang Laipo prasnem, ujisu apa ulai yauni ba utia ba ulatip ulalongkum ta la slam ulakli mekwa ban kia. Uta ubapang ulai tu au ko kenran ngamdan pria uban bu yang hakata ka pungsum bat ban penki ya ka hendrei habang adangwan uwei pat ulahiar haswa jonga. Ujisu la ong hu tu yang ra e kecing tia tu ya ru. Ti kumni ru uni ubrio ulakia ulara ela kecing tia ulaya ti kalalong kesingi sabaton. Ketika lolong kesabaton hakata kesengi. Ini alik ban page ke badan huni ubriu. Dan buan ba kibapang hanggan ni kejaka. Riu Jisu ulet ban ya kenduk bat ban penkia tayu ni we. Kata kadik bapelau yang aban keli balai. Ke badan huni ubriu. Ba ublei ulet ban wat kenang tang ya ban penkia ya ban kendiat ngakwa ban pen EP ke baca hang ni lesing idan hang ni we mare 100 race kalong take umbai mare 100 meter race masnang kakum galaki ngaperkhat kini khot kin yak yelek ban pois ka to ko namar balai fitep tong bopoi ning kong yok ya miok ya lut berkhat nga perkhat ngom balai ublei usya ban longkum ni ladak laki tu tegi ma dia wan lut berkhat mo gini yok ya antu tang boyo ban rong ning kong tu yok ya nga perkhat kata hadu mentang pala ban sempang balai tang bopoi ning kong yok ya ngong kadon ka komsion peleng ban yok ya ang ni uni ubrio udan na kajaka ka ba e ba utia ak ni kajaka bau Jisu lap uru udang tia ai ban umla ban poi namar bakadon kani ke 100 meter race ang ni ka bohap ni mare stai so lesi lada kidan kibadan bahiyeng kila siapatan mo namar bak Jisu kliu ang amdan menu ban yarap yang ibar kiti kibadan bahiyeng siapatan iti bapang wot belum sa hiokya tang hiokya tu lakut tang tu bayo ningkong hiokya nga perhat hadum ta syang ngamla ban syampang kata kei ka boleh ule kani ka por ngamla ban syampang ndrei kei ka bangangai hang ni kalong uni ubrio utip ba dan lat ban poi sa tai sa ko umla ban syong sahrut teng idon na preng sungi perkhat lai pu prasnem ti kendiat la syong mintu ho mo
nga perkhat ada syong san thom un bam hai un thia hai nga perkhat wat ka toilet ru un hap len uni ubri la te bandan sa hang tu lesi don kapor ka bola don hang tu hajan jong ko hula ban duai trai pen ki no man thai ni ko trai pen ki no ni ko ngi long ta don kapor ngi long spiritual hat try rengi mi jubab ru em ban ngam tip udan bahayeng na em ro ngam tip menobon rak ba mi nga perkhat lo digini ke bar khot nomor ba nga ko aban tip don ayu haune ubri lesi la dagi don gi bahayeng ru nga perkhat kinwan buai step gila ban rak no men miet chayeng ro ngam tip lesi sa ni ke jakar shwan rak tang bam ro ngam tip tambah kalau ke jing em ka ba kodet hadu kata-kata utip bala nula noru unum pai sya katai ka ka bunyo e jingkia mahapu jisu keli ulada mateng haba ka ka ki wa hapor bapen ki ko ngala persyang ndrai da no bopoi shwa jonga fiki bubuan ki badan tu lesi uni ubriu ukam shitom banya e jingpang jong so tho lai po pratli kisnem shipang la shitom lapang kamot kalong ka ba palat yu ya ka bonmet ka jong ban poi ha ka jaka ka ba udon kam ya ka ban poi hendrai uni ubriu uyu ibet badai ban poi hang tei lakon lan mdon la chunun ngang perkhalan ngadan ka pasien ka jong ni ubriu ngarong rano sieng la biang pinle yu pin syong hang tu na mar balada ki ko umru phimla ban poi hang tei na mar balai tang uba poi ningkong ubayo ya ka jingkya anda dei ba marsin ki ko baro ki okya mlele ni ap no snam bro tang ba ka ki ko ngin poi hang tu ndai tang ba poi ningkong lesi la para ro ye la dia try lesi hanunu ba itu para hadu hajan tu kawa ndala am tu lesi la am ba si snem ru tu ka kham ki ko la man syong sa hang tu man ka por ki haban chef seni ba chatai mo don kam sibun ban aten ni ka jing don kam kamet ka chong but hakata ka jing long ka chong ngai i ka wei ka jing long simple ka chong kata ka di bening kong udan artli ki jinglong ka wei ka bulong simple ka long tong an lej ban pulien na ka tien ka jong blay habu jisu ukli yo pe ka dekat ban riu om no ti habu jisu lai i yo ni bo thia bat bo tip bo long kum ni la slam e la kli u me kwa ban khia la da kli kata ka jing kli ngani tu ipi dan tang artli ki jubab ladang ide gi start ban jubab kabaning kong hoat nga kwa ban kia kabaar ladang nga jubab mga anong namar umtep jisu de ni kapar memot kumno lai po prasnem nga amni mangam kwa ban kia jubab kumta lai po prasnem ti upang memot ngam kwa kian manap sa ni lor bang hapan struggle kan ni ndrengi jing long simple juni ubre ubatai nu ubatai ki jingki jong ko wi be ta ki jingki jong ko laklet ba kwa khia ila diru ubatai ban dapen ki ko dan brio man ra nga kat bangan poi manga lai wan duwe ngai kata jing long simple ngai be hakata ki jing tre ki jong blai u abet wala smu thu shu ya kai ka bo jisu lawan manwara da ko khamba udang apsa ang ta Kibabuan na kibrio kibalalong kibanget niya tu ifi ngidang apsa haita ijingki jong ko kaktian jong blay ko ang ba penbaptis ngidong masiyang bakot kran hagiway pa kitliet ndrek basosi babuan ki kristan kimnget shu kumbanget mangimenta ujisu ulong jo menen menta bat sibam jukut kinget ujisu ulong jo menen bat shabam jukut menta umlong umjo ki kamba ki cingkran tliet barok kedai tangak por ke apostol ngasosi iki banget tang kata uni ubrio udang nget betang hai tai babli ndre ulong simple dan da kawai pade ukloi ban kela uni ubrio ukloi ban kela namar bangai i ya kai ka bau jisu kran hangnia kai bu jisu ong tungan pulia ka dekat ka bapra bat ngas pensyai ke ibu jisu kran ni u jisu ong hau to yang ra ek jing tia tu ya ru sangap hai ki jing kran jong jisu ong to yang ra ek jing tia tu ya ru uklam ong tolong kia nga kami lenti bu jisu unwan ban bat un ong long kia o la kia mentah dikili ra ke jing tia kala su ya ham
Ndrei Jisu ong to yang ra ik jing thia yan. Uklam ong kia. Uni ubrio I jing ngai ite iniam jung u ite jing ki ko om baro. Ukloi ban pen ken lot itu ki niam ki rukom baro khoj. Lem nu step ban ra ik jing thia sing sabaton. Don na preng jungi ngi kloi ban le kom ta. Ngam chang don hakoi pat ka jingat habang ayo ban pediang ke jing pen baptis mesti makut ngam persyang ban keren ban keli ban ebar khoj ki ong kerja tang ki pot jung ki apostol ngong lada kadang jabat ngabale kam ja ki we pat. Amen. Ngi nget Jisu ujuk te menen menta ba si bam juga lada kam don chu jing pen kia kam don chu bu Jisu ang sedu bakut ka perthai ti kini kin bot ye fi. Kamu lada kut ka perthai duduk menung ing sa hai pada menta. Yang rai ke jing thia bat tuyan. Uklam ong long kia. Kum ong lapen kia ya me sayang sarai ke jing thia saya em. Wahai baik ordar ban yang ban rai ke jing thia ban ya kata kadai ke pen khenyi kini am kiru kom baro aka tu ko por. Ladap nang tu uni ubri pite ulem no usha accuse bo rai jing thia aksing sabaton. Kimpet re ke jing thia jong ki pe jing ra jing thia jong. Kibrio bro ki kwa ba ke jing thia kan rai ngi bingin pangsa. Kim kwa ngi bingin rai ke jing thia ngi long ki bakot ba khia amen. Bat kani kadai ke ba ngai I ya ke jing long ke jong ni ubrio pleng ong Jisu li wat ni ubrio. Kat bangadang keran ni akan mau ke ke bejah ke ciim ke jonga. Hau hat kendai spa Protestant. Tu ko por ngadang suan na kasai. Dang sutenat bah kata ka lekai sport ke bar khot ke bejah. Namar ngadang ya khna na ya dakat ya tu ko por. La ya di ai sonction. Ni pois ke show. Hata ke jing show ani tu ifi. Kita ki ba wan ban namar nya show ngi show baki wi jaj ben reu ji syakil aiwan kita kiba dai na kaju jai ring lai su shngai kita ki pertan nong tu mening ni hap ni pen nga sa se tai sopo 101 area to perlok jangai dan harngun ngoni pet senu bukum ni namar ba blaong nong tu ni bomben him ya keren senu men mien ai ngoi ublai tu por dang biang ba kamet ban ya mare dang stand dang hilekai Kaya baca kalong uang rong bay stasi headquarter puli jong kini kispai ya rong tajar dan gad eta kapor ya rong lapoi sa spom dan menurut rong sta kilai pet no nya syong tai don tai kenro iba lai put dunai sau put dunai ka kalenter nya syong ta sa si pangayo asngaw ka jingwiar ka jong so ka jingwiar tok so ka bada sawa ba nga khangoi ni tai kenro ngapai ani so behe ba ngam tip so yu tu bentang tip kerteng udi jong tik spai ngapai udan telai dosni ubate nang ni rendang bolong syadu sini syadam badate bahai to so nomor bakhlan mai matuk so ngapai ka bakut ngai ka kti brio behe bah bat bak seloi wawan sakta ka direction ke jongi ngohang ni telayam tu perok ngawang mi pinang tu ndawan so nang tung sapet nganang ni mo ban bat itu brio ngongan mi tu so sen ain kan na ba ain ka kti na ka jadul adkut bet ngapai ka sentur ka behe kan ni ngong em ngai ngoi ublay mga lejiseng kana ngatip banduay u Jisu hakum kata kapor pitip kawan kecing duay ka bahado menta ngaperkhat nganang kum no banduay kum tu icing duay belong simple pelan ngaduay ngamtip hadu kan no ngasngu tu ya kecing duay tu kapor ngong try dame pelai ngamantangan syakri me ani ban syakri ublay kata kapor kadang kan nyosnem Protestant ngong syakri ublay tengah perkat ya kata mentati dengan la syakri ublay mentang akan maaf sa itu jing duai jongai balong so simple ko to por fitip ngadem hang ta uang ayang ni tu mau tu in benian mi beni ngong em ngabat be itu perlok hang ta sa sipang ayo asngo kata jing sawai ku so kanang jor dan rega nang jingai pan Utau so wialam sita kaliang kadiang umare sitai utau security ru pet lang sitai skibon ki babot na dian lai pet lang sitai wong ilat word ban pet ngampat itu yo Jisu hak tu kopor ngaduai kan mangan syakri ublay nre ngampat itu yo Jisu ni tu ifi kasimpor hendriu snembo ublay wan bani kenduk biang nga how kendai puwei ngaso ngandapet uni ubriu ngakan mawila dia nomor ublay hadian Jisu le kenduk biang uni ubriu Uni ubri bopang, ule kendo biang, umia kendo nu, kendo ke temple. Upen itu ialah dia. Basok ngi uwan lepop show. Ngadang imbe ya kopam. Ndrei hak arpsan tarik umat kam juklat ikni tarik.
kat kan dai spa kan dai puai ngali on tu pun ilok ngai lap yang try Jisu ngali on ba inana kelet hakwai ki yemania ban ngap e kaching hikai pen baptis syaban lek pen baptis ngasong syadien do jong tagi mania kadai first time mengarung tagi mania ngasong syadien do kaching kwa secret ka bam su thau shu ba kwa ban mi no tam ngam tip ngan lek chanu ro namar kadang ngadang rung dang kata kasian kata kacaka ngau masen wai kini ngan keli chanu kadang toilet aku discreet palan bat kai ka bajahan itu ifi nakil aidap do kita barkhai ngadang syong leng tam baroi la katan rong kejat kachania sedien itai pastor la adap ipai syanga ngasong syadu sedien yenga pilap yang Jisu ngapet sedien dan beriu syuk besyong ngaparkat ta te baru kita anta kia petlut yang ten la penta kawan ke jingle ran do namar barkhai fi ngapat julai temo tu kecaka ikeli sawai jingkeli pin periang Jisu ngang ta le tengong namar ngange tu fi pangala julai sen kena ngatip ya ke kendiat sepang jo ublei ngong ladang ong rukin basni kan uni lawan haduh yang meniru periang Jisu ngaparkat angta yung alin ni sekamat ngampat jubab ro ikot sekamat yung buat na din jong ay alam kecing duai ngan itu ifi hadu mentang amtip ngaduai itu sengi na takada ngamju penbor gi priyo ban penpediang yu Jisu lada kamdan kecing tre ga jom siam bakoi ngapen long nong pai dian yaki kiran gi priyo penbor penpediang se pen IT no ngalapen IT kum ta de kisan pon ro fongot ni tu ifi rei babon ki pai no namar play lada kamdan kecing tre jong play wan le start Nring asutu akan dikasih ketika bau blay wan ban bisit yang agak arsian wan le pop show ngandami nang tanga bread load pas secret bread load ngakut load kitu jinglian pas ni baro haduk mentang ayo ban yang mencakri ublay lada ublay hi lawan ban wat ifi ka arsian ai katakan kan pen kalai ka jing kajang fi babon ngimat sya sisian ko mat ni ubri uni tat tip tu ai pen khiam tip ura la jing thia maroi ya ya tu ka temple syakran ben load dekat ibadan baro Nrei kadon kasian ke baar ke bau blay unwan mai kendo tang kawai ngai ke jinglong hone ubriu kolong ulong simple la ke jingat ke chong bat ukloi ban pen kenlot ik tradition baro nagam ta chong Jisu amen ni pois ke bentak balai ngai pinang ila man sya man nga tungin ni pai Yohanes kalon ng basaw tangan pulia tang dekot ke basan hadu ke banyo ulah pairu kata ke snong Samaria bakhat sikar hajan kata ke khandau ya ke bau Jacob ula ai hau Joseph ukun jong u ti hang ta kaladon ke pukri u Jacob u Jisu namar kata bola that na kata ke jinglen ula syong kumta halor kata ke pukri te kalalong hamar ke bahan riu baji te kawai ke briu na Samaria kalawan bantong u Jisu ula ong haka to ai hanga bandi tungan penkot cha hang tu kay ka papalong yu Jisu bani kando ikani ka priyo. Ngawat ikata balay. Bublay buo ka doon nga hapanwat balay. Kumo fi ka jingkran nga kalong bet ka jat jinget bat ka jingle ka papanwan Jisu. Kay bagani ka priyo ka don ha ka chiem bo Jisu le bani kando kanang. Pindapit lay naka history jong kini kimdon jeda ki Jew bat kini kinong Samaria ki shun ba. Kita lagi boong bala datang ke serngil jong nong Samaria ka ha bahu tu ju lo de ling do le te unlek ban pen khot ya dia unom lek ka temple hadu kata ke jinglong ke jing Yeshua ke jongki reu Jisu upen ken lot kita baro uli wat ini ke priyo ngong don ayu ha ke ni ke priyo kai ke badon ha ke chim ke jing bleng ai ke ni ke jingkran ngani tu fi ba bon na preng jo fi la si ke bas ngap na yeng bar khoi pi don ha ke ni ke jing shem jing ke ni ke priyo ublay un ai fi ke jubab lada fi pisngo tu kum no ublay trekam ban ngai kani ke brio apa persyang ban pet kalau ngaba bon lok mahu Jisu ya kran wong klik hot utunga kong am dan tengah re wong niu ba mentau basan ro day tunga jong fa mahu Jisu la ai ho basan kamut kadang sipon kilong ten re ngal ngok ngapet ya ka Bible kam kelas ya ka lani kam khot ya ka bakadai ke nuti Hinlek kitab Joshua nang baar khot paningkong ya karahap ki khot kanuti. Nre ini ke brio kiong kabana Samaria la ni kanong Samaria. Ngapresyang banwat ya ka ni ke brio. Haga ching pule Bible jonga ngai ikum ne. Namar hakoi ke siang haban kran ni ke jeseng. Yalam ublay pen pai nga sya ke ni ke brio.
Bat bangalek ban pej agani Gabriel. Ngai I yakani ke jinglong haka. Baningkong ngapen ramila dia ngilong shenrang. Nomor belai lada ki shenrang kim don ke jingkit klia ni tu ifiki kan taigen longkom ni. Lada ngi shenrang im don jingkit klia ke yeng ni tu ifi ka riu kan tai kan poi ka ba bah ka chim ka jongka. Bat hang ni kat bangadang lek ban puson ni kan ni ngak sei perkhat ikani ka wei. Kat nungut na pedeng jong pi. Haba pi pidang sedang ya kaban syong kurim bagi don ki shenrang ki bawan ban offer fi dalai syong man ngapin haban kedang step pin haban pen biang yang ngakum ta pin haban pen biang ngakum ta pin hab le ngam ta don ki offer ki ba sudah man gabai kendo pin yo pam syau bet ngakara ni kabangilong ngarong ngalong tahi mdudan ba offer ki jing offer ki basniu ulawan uway un offer ka ba best buy kan ni Gabriel. Pitip em ban long riu kan thai hang tai po Middle East hakam tam hagi por ka long ka ba jinjar palan. Lesi ka jat ban riu jung ingin na masutu than ra de ka kon khat do le kan omi. Kadai ne am. Kadai ka boss ye hieng. Ndai la piong riu kan thai pi pet tang hagi wi ki jat ki badan hang ne po ri India jung iru. La ro yap ulok ni tu fi ki ba. To men tak ka thai la shine ring ye kren ha kan ni ka por. Nomor play ban kamai ban yo iki kai berkhot ban ngi bat karut ka hap lek ban ni kendo yo bos nomor play ban yo biang iki te jaka berkhot kan naomi kala do no mar ka de riu kan thai kalong ka ba ba hoi ki don ki riu kan thai hani kari jungi ka bang alai kendo yo ban lek ban syakri aki ngakan mau ko don ko ka sien le ya thu to pro jongan mang ye tre ha bang lek ko recovery om phim tip ba mat ben oleh recovery hakui ke yeng utau lok wasyem ya ka ram ulayap no tuli wat na ka lok ha ka yeng wang ada pe ha ka yeng wang ru shop ban rong ha yeng wang la sushan ki dieng sop da plastik wang e kren ya ta ka luon ya ka bikin haban siu yong ba na long te shim no to ka siar ka wei si ngim dan pisa boto prok ngangan ya tu ifi udah basbon udah long extreme ru ha ka jing sbon ngadai ro e u ka jing sbon Wang Filipan bisa aku menurut Pak Ben. Wang hap saya bisa ban ai. Recovery itu Gabriel. Kita ni syaki long yang ni tu fi. Nda fil apa yang ni pin sungu tu kalong kumno. Udan buan no far em nganga biang kakam kecam dengan ngari hok ya fi. Ngan pet ya fi. Ka ba pin kendat ya kata ka offer. Nda fi poy ka ching e. Kata ka de bangai i ka ni Gabriel kanong Samaria. Sipuar upet no uwan suway kumta si kumta. Dari nak takada habau Jisu ang klik hot utungak daka jingdom ko ngam dan tengah kabatok sudah. Tapi apa ya kini condition pisau tu ya ka jinglong kabaki kimat ala dia. Takada boleh ngasong bau Jisu boleh uli wat ikani kebriau. Ngan sapeni ipi ka ikabadon ka donut jing ni kebriau ngan kamdon ka donut jongi bro iwe. To. Ngan pet Beliau Jisu, tong elek ban pulian nak khot ke ba arpusan. To show ban pulian kata ngaku an pen EP ni kawai. Ha bagi keren bau Jisu, ha ka tu kapung. Kini Gabriel ka keren semang kecing mania. Ada so tenat bah. Pini kendo bagi Gabriel ki berla dengi lapar khat bagi ki bon lok ki bai em kelumar ibar khat. Kino me keren jo semang kecing mania ni tu EP. Kini Gabriel ka keren semang kecing mania bau. Pipi om kiju hab mani Jerusalem ngi hong ni ulum. Jisu ong pipi mani ke bom tip ngi mani ke batip. Panda itu uta. Mo ulas dang ban pet itu ila dihan re umpat pen itu ko ban sei ke ibadon ke donut ke jongka. Tangan pulia tu khat bar pesan ke ni don ke donut jongka. Kata Gabriel ko ong hu ngatip o Mesaya uwan. Yo baki khat ukris. Onda lawan uta on batai syai hangi ya ki e baro. Amen. Pipe ini Gabriel laban kelas ya kakak longkom no nreh ka donut ka ab yu Jisu haleluya uni di Mesaya baka am bon pensyaya ke cim ke jongka ngal jinjar uwei ru tok mentang ab yu Mesaya bandawan uni tok hok un pensyaya ki baro amen kata ka dei begani Gabriel ka am bad u Jisu hang ni la syu pega dekat bat pun reu sa uhap an introduce ila dia uang kum no u Jisu ye tu ka ngalong uta ubakren bat pa Amen. Menubam kuat bau Jisu nuan ban introduce sila dia.
ngadon ko ikapuar kabanga ngakim hagaching im ngani tu ifi ngakordet palan tanggawe bang akwa ban yam no ngapoy hakata ka stage nrei hap kata ga miet ngasyong ngadwai ngasutu kita parkhoi kidi babaklan malaya le sakri blay man ko ayam no kadi babaklan ngapan maham no blay ngom try dalong num noro das nganu das ngusi nganu dak thang nganu on try yame nganum ngan sakri be yame ngani thu ipi hakata kamian utrai wan bani syam bat nga hakalenti ka per ba ngasi ai ni kicing plan ka pos kapor wan hanga ngai u ha kicing thu pau uang malale ka badai ubu ka kti ka khli ka jonga ka khlemat ba ka kti ka jong trai ka dei khli jonga ngayo asngoi ka cing kemen nga khien na cing thia nga kanti nomar kata ka cing kemen ngala bani asngoi hadu ho nyo khli ngala bani asngoi hadu ki tersem bat nga ongi lo jonga ki kroi pi ni jisu danang ni imi bat nga ong lada pui sia beneng lada trai u ai nga tang tu cing kemen nga lap yang amen. Lalu Jisu wan bani Shem yang ingin itu ifi kat don ke bakodor bat kata ke kumno ngila ban penwan ni Jisu kumno ngin em ban penwan ni Jisu sa kecim ke jongi ke bangi dai ban don ka don wot ke jongi kani ka brio ka ap kami be Jisu ka sha thok kan ha gini ki tanga ki babon ndrei ka ap kami ya Jisu ngaku ban kran su wei brio nganum shim slam utaw du Sakayas beli Jisu le bani Syam yu. Udan tang kawe ke jinglong ukwa ban yu i Jisu. Buan na preng jongi ngi kwa ban i Jisu. Ha ka chiim jongi. Den ta ka daw ngi Syam yo blay ha ka chiim ke jongi. Buan na preng jongi preng ngi kwa ban i ka niam. Kata kalong kum ka perda ka bakano ya Jisu na ka chiim ke jongi. Usakayos ngani tu ifi salia ban kieu halor tu dieng. Nga ngasi perkhat kumni usakyo sulak kiyo lor diam salia ki barkhat nrendo pet kita ki bawan nang tai krui pat ba tu wan itu yu Jisu dang perkhat Jisu lam deu tu na nginum la ban itu sya mangi yu Jisu nrendo Jisu ba itu isakyas na na jingai lai poi hajan sakyas hiar nang tu ngan lek bam jamiet bat ngan sa hin jamiet ngamiet fi kata kadai ke jinglong ngajang oblei nginum la ban itu ngin am ngin wat kadau Jisu sopen itu ila dia syang ni ko brio ngadai mangau ta amen tang ini poi sakawi ke benta bat kani kadai ka butrai ubu ka donut jonga ban ko ban doi kerpang ru nam ta kani tang ini pai saka gospel Yohanes kalonong ka ba arpo Tuan pelih kat arp sau hadu arpu kendai. Henry Thomas wei na kita ki kat arngun ya ki ba ukhat Didimus shim ladan lem bat ki men ba lawan Jisu. Namar kata kita ki wei ki senran ki lai ong hu ngilai yo i utrai Henry ulai tu ki lem dang yo i ka kti jong u ladangam yo i ha ki kti jong u ka dien jong ki prek bat ban bu ya ke shenria ti jonga hakata ka dien jong kita ki prek bat ban bu igi kti jonga de haka krung jong u ngan om ngen ni tip Thomas di bar ta dien nrego igi singa ni tu ifi shwa bangan ni opulie biang ye kani shwa bangan i ya ke ke beri hang ni ngadang ya hang tai po laban harat cross ngakan mau li ti jing tiet si smart li ti tiet ni step ka suk parking ngapoi hang tu don we du khar belam kiran arngon kierwai le sip sei youtube se dan jan ki baserdap pro ko ika patlon bat kierwai kata ka por kita kierwai arngon ngasnap nang tena chai ngojing so tenat tak jingwai kierwai dak hindi ngotai kata ka jingwai kierwai hindi mta ngapalai kata ka jing so tenat pada ka don hadu kata asngoi tak jing pensle ka badan tak jingwai nangapai ngayo asngoi tiktian halya o kierwai gospel ngapai kierwai arngon sembai rwai bro ko ika balang kat pangadang snap yakin ngani tu efi ngayo asngoy ka serbo trai o mepan klem da tip ngala ayam ngala jaumat kata ka jingpen kendo ka chong play ngong ni wan nang no yeng hang ni yalam ngingi ya yang ni man kasngi ngim don por ban yalap
Oh ni kawan kecing penduk ngayam ngamtip ngalayam rang ba kibriu lapit lut ngamtip ngapoi hakali nangasong kali ngayam sa bandhon si kentang ngayam ngani tu ifi pinum la baniam si kentang ndre kata singa ngayam si kentang ni tu ifi dadap nang tangan po hiang de tu hi ilok jong ani ka jakam tam ta hawi kasian ngadon hang tai jalon sning ngadon ke traffic jam kanang song hakali kawan kawai kecing snow kadon nga mehun ngong try ngam hun nang ni ngam hun ngakwa man sakrime tang ngam hun tang kani ni kat bangan krem tang ngam hun try ngam hun ngakwa ki bakam kraw ki umat ki jaw nga perkat hakawe singa pulie yaw ni Thomas ngai i hang ni pleng bobon na pedeng jungi ngisngap online iwan jeseng ni ngi hunno ya ke iga bangi yo sngo kamdai ka babakla kata ngi hunno tang kumbangilong ndre ke iga bangai iyo Thomas mudur fi jisu lon pau hai ki senran bar khoi yong Thomas wan ni lawan jisu lesi kilam no wan mening jisu lon pau ngi bar khoi kila so bang so shong shit ba mo lesi Petros wan ni li thu lang yu ni bar khoi la ya thu Thomas pe iki bar khoi ngam nge ngam leu ni ubri ngam nge beliau beli pada open poy ngaban pulia yu ni ubrio ngaperkat ngakan mawi ka tu ketian boong yang ngam mehun pi hun man sia thu manu fi ngam hun mdei ngam hun ban bakwa ban i ki kamba ni tu fi ha ki jing sekri ngala isi pun ki kamba ngai u bat kut bot luom ulaya pan ngai u ba mala ulop bet biang ngi sibun ki kamba ngi bangam la manyo ndrei imde ita mengaku aban keren ifi bitip kai ka kamba ka bakraw tam lada ngadua yu brio ubayap umi pat ka benengan pet kum to dua yu berko uyat ka benengan pet kum to ndrei lada pen IT wi men siam ka beneng berkhoi kin si up kum ni put ka turoi haleluya kata ka ka kamba ka bakraw amen kata ka ka bangangam hun ban i bakini ki mensiam berkhoi ki syak nyat sadu jok man kasngi ngi kwa ban yalap ka gospel amen ngabuk kanai kani ngakwa ban doi kana kini ngatip don sibun ki kana asam lahang ni ki badon ni ka potential ka bublai ukhot phim hun ban susong ban suan jeseng kum ni pi kwa ban le ai nam ta jong ublai pi kwa ba pinda mat la dia Thomas ong lamdang ayo kata itu idak prek aga keti ka krung nganum ngai si Yohanes nong wan Petrus wan ni Philip wan ni khot itu berkhot peu ni ngai unong bengam ngai tangan pulia fi ya kai bu Jisu ule khot bar penyo hadian kata tangan pulian do khot bar penyo ti hadian prasngi pat kisanran chung uki don hapo yeng bo Thomas lambat ki Jisu lawan habala khang ye jing khang bola yang hapdeng bar ong long jing suk ye fi pe hang ni ka ibu Jisu le hadian ka taw ong Thomas to a hang ni sen ria ti jome batu khmi ye ka ti jonga to a hang ni ru ye ka ti jome batu bu ha ka krung jonga wat long ti me ubam ngai ndre ubam ngai la do Jisu udam ye ka jing bam ngai yu Thomas unumwan bani kendo yu Thomas masun wan tu khlam ong Petrus wan hang ni Yohanes wan hang ni Jacob wan ni Thomas wan hang ni nomor belai ukwa banda kata hi Jisu amen kacing kili kalong pida kwa ne man kata hi Jisu kacing imju fishmet simet nga gadi kata ka bangamhon nga kwa banda kata hi nga yos ngau sibon ki no yalap ki bakraw yos ngau sibon ki brio ki bakraw jong belai nga ro yu belai nam ta jong ki ndre nga kwa banda mat hi dala dia amen ngi kwa ban yang man syakri ublay ban i ya kata baro ka cintrai ka jong ublay biki mensiam ki bakodor ki wan show ublay amen makata ka dai ka ba ngi pen kemen dai tang yang i ba syakri ka pen kemen ya ka peneng baro ka we ki kamba ki don kam ngamlong persya ki kamba ngakmil ti kamba ya la diru ngamlong persya ki kamba andrei ngi hab ban sngo tho ya kata mar kini bar khoi ki di jingle ki jong ublay andrei tau ba uba pengat iki mensiam ka bible ka ong ulong uba start pejob iki mensiam ulong uba start Fiki kamba kila ban ja kila ban lay kamba ki jabe ka wish ke jong ublay. Kamut pangli duai we malau yo pet li duai so we lut ki bo mala bar khoi kin pet lut kamba mala long.
Dalam ngomtang kat haki hospital bengirung telak. Lami lut lesia ban chu pen perngai fi dan ko jingja ya tu ngado we brio badan akor. Udan we pastor ko ban hikai kita kiban ya Syakri layalam hiki hospital. Man sedang mani duai ki pepang. Ong pet bahang ale kumno ba pinang. Mani ba Syakri kila le Nasrat hospital. Ban dak kila ya duai. Ula duai kapapun ko uang haka kerteng uji su bena Nasrat ube itu kicing pang baru. Wala mi kisi sibil. Uang topet mentah. Lihat nak mapi. Kila duai pada kabakut hau jisu bena sibil yang. Nama kita dap wana Nasrat. Ngihap mantip ikak tian jomblay ng Syakri ublay. Amen. Dagang sabi tenis hawulan ngamtip. Hami bon ki jisu. Ndreu Jisu ben Nasrat kadai katahil ka John Jisu udai ben Nasrat namar beli fitep ki ong Jisu ben Nasrat nga ngasi wat ba pinali kita gilaten American bar hoy bakateng Jesus sudah pinong kateng Jisu banang no Jisu fi duai ni duai tong ni Jisu ben Nasrat amen ti kata kadai ka kabanga nga UI ha ka jinyai lenti ka jongi bat ublay ngi haban snguto ya kata ka ublay uyalam ngi Syakri ublay snguto ikak tian nga jong ublay naile klumar takada fiyo sungai pastor shit hem wat le shong shit namar gitu gibre gi basngap iktin jong blay takada nga shit ong ilo jong ang ir ban yang nani ban kren klumar iktin jong blay namar da fi kren ki ga bamday ngani tu e fi hapan ajing kan ndai kata bu blay upen pau ngi kren kata nga sos kem namar bangala mat si sayu Jisu nga sos kem namar blay bangala da mat si iktin nga jong blay takada nga yang man kren fi ti don ki jingja ha ka chim ga jong fi ki don ki jing shem ga chim jong fi le si don preng jong fi long ko mnu brio ba shong so Pim la asyik banduai, pim la asyik bani arwah you play. Pidan nak cakap ke baik bah khamtam, lesi gitu kita penye, pidan nak depression. Pim yo tiak, ngamat dia, nak doa pendor trik kami yo tiak asutu long no. Kakak ketorsyore ke jenguk berkat, kapan jenjar san. Tanggawai kalong, beli pim si uot su try. Pi uot su try on one bet ngane tu efi. Tambah tip pi uot su try, what uot su way pat ublay. Hallelujah. Da pilong kibala ban kok ngo ya ka ketien ka jong blay wat la ka phap ban pen ken ya kiniam kirkom ka ba pipinget menta pini ka jubab ka jong blay kum balong new brio yang ra jing thia bat yan uklam ong long khia kok ngo ya kata pinyo ya ka jing pen khia amen hinan kibrio la da pi mino na ka tu ka jaka ba pichate kiniam kom pinyo man ka jing ku ka jong blay kabalai da pi bats kem ka jing kan men jong pi don ka don hot ublay wan ban ya shem ya fi kani kanong Samaria ka bats kepa pedeng gajing im ka basya kan tho ka jongka reha donut nganget bumi saya unwan undawan uyon sabat tailot ingai ki berkhoi ngam su tho ni menta tingi don Bible kan ye pulia ka Bible ha por jo kan ye publikan pulia da ka ei bangan su tho ki jadai boblai kam ton den rei ka bats kem ye ka ei ka yo snow na kini ki jing tho ke bala yo ban pulia nang ta ba ka bakhat do kalong wat long tang ki ba yo snow wat hun no hang ta beli film kuat benda mat hidup dia. Ini kau puan dengan kuat appreciation sekarang. Kuat ni ruai jing ruai, hajing don jang me long ke bedeng yang, siapa jing don ke jong terai, kan long siapa bedeng yang ke yeng ke jongi, kan long ke bedeng yang ke cim ke jongi, bade hang ta siang ini yo i, yang kata baro yang ke jing pelak ke jong blay, ini yo ban job iki bebuan ke mensiam lada ke don ke jing don kat ke jong blay, ha ke cim ke jongi, lada ke don ke jing don kat jong blay, ha kata ke jingat lenti ke jongi, ini i yang ke kambak ke jong blay, bat tu bling mi yang lang ni ke por, ini lek mi ruai lang jing ruai, bat ngaku ban duai kat pang komoi fi mene, pi don ha ke donut jong pi pemhun. Sengap bahaya kata pimhun kan ni kadi bublai ubu ak dono janga pimhun tangkat ni te ba Syakri ublai pi kwa ban i ka ba kham kraw nang ni Syakmat pi kwa ban i ke ka ba ublai unle lang ba ka chim jong fi nang ni Syakmat nga kwa ban dawai karpang nam ta jong fi hallelujah Jangan jauh kan benar yang jangan jauh longkar benar
Hallelujah. Rabashara basiki rabashande. Koya mama shake siki namasukoro mash. Oh rabasiki namashande rabasiki namashande. Nanti try madon shibon ko try. Kiba memelabu ika potential hada chim ka chongki ko try ban shake mi ko try. Kiba snow hadi bakim hun try tangkat ni. Try kwa bani kershan jing doi lang ko try ni ko pot cheese. Biar ban kata thamai, biar ban kata ka ba arsian ko try, ban ben itu iki ko bor ka chame. Hallelujah, hallelujah. Ori basika masiki na mashende na zera mashende. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nada ka chim jong fi phim don ching hun. Tangkat ni, ngakwa pinwan si chiman yang dua yang tak jong fi. Shimini kabu, kasian kabar. Bublay video ban kata kecim ke jofi. On penyeng kecim ke jofi. Hallelujah, hallelujah. Bublay ban kata mai. Hallelujah. Robasika mashande. Oh ribasi basukoro bashande. Kira mashande remasukoro bashande. Oh ribasi basara bashande remasolo bashande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pikwa ka bakam crown no play. Hallelujah. Pemahon no ta ko mapilong menta. Oh ngi she iu Thomas ulong ba ta tien re udon ke ka bari. Hallelujah. Ngakwa ban ga tahi. Hallelujah. Hallelujah. Ngangai don show. Kila ban wan sini. Pelai luat wadai bigi bot in peleran. Oh kin bat ya fi. Hallelujah. Oh play don ke ka bakram. Don ka bakram ke chim ke chong fi. Hallelujah. Oh ngi ai ngo me try. Oh Jesus. Ngangai try me ka potential ka kon ni ni hami ko try Jesus ko. Me ko abakin pau ko try ke shakri me. Hallelujah. Oh riba sendere mashande masekera mashande. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ore basere mashande. One jish kaman one jish kaman kindo ay ta chongfi. Ublay udan ay ban le nam da ka chim udan chimon ka ba kham krao le ka chim ka chongfi ye ka ban pen bao che ka ban thai un pen bao lo ba chongfi. Hallelujah. Ore basere mashande re sakara mashando. Hallelujah. Milongkas pahajing enjonga. Hallelujah. Zahajing plot meis neyanga. Ori basiri mashande. Nongsius pagi. Esi siapa nak beri ukan hey. Dari pidon nak donut pi try pidang cincar pelan menta. Pidang cincar pelan menta pi habis kecuba kecok play. Hallelujah. Biar kita cuba ke jauh play, play piwan sini ini dua yang tak jauh. Hallelujah. Oh, rebasiri mashande, dan play jauh pipi shate, agak depression. Hallelujah. Pimla coba dia roh yang play, nrai pitem jangan gawe, dia sekarang kaktian play upah, yang kaktian ban benkia, itu cuma kerja piki dengan bor. Hallelujah. Play piu show all to dry, one ini kesal tangi pi. Hallelujah. Ini ingat bor ke jauh play. Hallelujah. Oh, rebasire mashande basoko. Oh, rebaba mashande. Hallelujah. Chúng ta được try sang cái lòng cảm ninh, những cái chim cái trong phi. Hallelujah. Vì mình đang này yên, vì đang khám những cái chim đuôi. Chú ra những cái tiếng cái trong phi. Vì đang này cái chim xem đi mà pair baro. Let's see if you don't have a depression. If you don't have a ching jar, a ching chong pi, you don't even pay. If you want a chuba, a ching chong pi. Now do I play for like your fee? Can you claim one? Believe him what you play. Believe him conquer bad you play. Can you go for? Who play we hit your fee? Who go out for like your fee? Hallelujah. Hallelujah. Oh, now do I get ching for like a long? That's a ching, chong pi. Hallelujah. My shit. Name cut good bad name Jesus. Hallelujah. No matter how you done to all of them name. Hallelujah. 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 Jesus. Oh Jesus. Thank you Jesus.
sekere bashande. Kore masiri bashande. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kore bashande. Nginang continue banruai ngan kerpa lang ini basan baju basempang ini duai lang nam takini. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, ribasire bashande, ribasikare bashande. Kore masakama mama shande. Try Jesus bakodo. Mi ko potential ko badan udah sama ko try. Mi ko try ko cingla ko pamem na po ko try. Ay gani ko long ko miet ko try. Pamem liano ay gani ko try Jesus ko. Wan persani ko bot yudom ki bat. Yang gani ko cingem ngapalat lo yang kereng jo Jesus hallelujah. Ngadu ay Islam jo ko ko scam gani ko cingem ko try. Men palat lo yang gani ko cingem hallelujah. Ini ko bot ko jam ko try. Men penyeng men kerku ko kam ko jam jo hallelujah. Men penyeng man syakrimen yang kata poncan ke pamem mala ai ko try kata cingla pamem mala ai ko try Jesus ko kan mina ni cingem hallelujah. Oh re baba sere mashande hallelujah. Iprai lo siap jame ni cingem. Ani ko cingem ko try hallelujah. Oh me I ko try ko berung cepo. Me I ko mamin sabar ko ni cingem ko try hallelujah. Metep ko try. Metep ko try menolak ha, metep ko try. Lalu dia mensyakri metep ko try, hallelujah. Maka nak cingla ko ba memela po ni cingla ko try. Gadway. Ipen king cingla jo mensiam ko ni cingla hallelujah. Maka kalsoy sabar kan mi ko try. Maka nak cingba kon borokan lo ko ba penhon no mensiam jame hallelujah. Oh reba shande try Jesus ko ni cingla try. Kakar ku ini kecil hallelujah. Oh kan yang mensyakri me ko try. Ngapalai lo ni nak cingte jikom barok ko try kecil macam kan barok. Kita barok iba khangla iba bendo jikir ben. Kecil an dunia barok kin let no ni Jesus hallelujah. Re agri kan miet ko try ko long. Jo ban kata shisha ya me hallelujah. Hallelujah. Oh re baba shande re sekera mashande. Bentuk je kecil berselek ke jam ko try. Bentuk je kecil hallelujah. Bentuk kan malah lo ko try. On yang mensyakri me buat ko try syakri me hallelujah. Oh masere masyadere soko hallelujah. Your presence hallelujah. Masere masyande. Nanti ko try medan sibun ke badan salah sama ko try. Melabui ke cingla ke bakra ke try hallelujah. Men penyeng mami ke try. Untuk hon mencakri me hallelujah. Wanda kata ke mami mabuk ke download kan yo ban kersoy sabar hallelujah. Oh riba siri basyade resara basyade. Bensle ke try. Bensle itu sama hallelujah. Bensle itu sama try hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Rebashande. Oh, Rebashande. Sekire mashande. Masukoro bashande. Hallelujah. Your presence is here. Mashandere basuko. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ore mashandere masikira mashanda hallelujah. Ore masikira mashanda hallelujah. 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 Jesus. Ore masikira mashanda ore masikira. Your presence. Hallelujah. Ore masikira mashanda basuko to me.
kuat bendoi kerpang ro nam tai chong fi pi don ni ka cha ka pi don apa deng ka ching so si bat ka ching thang ka chim ka chong fi pi struggle bat ka ni la slam ba Bible kong wat ai bao tàu thiệt được ching thang on chong sa ngak kuat bendoi kerpang nam tai chong fi ulen pandap da ka ching suk ka chong hallelujah Jesus hanu ka cha ka pi don Syurai ke ketika jong fi hallelujah Jesus. Pila ban yang tu kerja kang tip pia pun. Hallelujah Jesus. Tengin ni dua lang nam tak ini barok ke barai ke kiti. Unu thiet yo ke ching thang on rekut no na ka chim ke jong ki. Mo play on the boat da ka ta ching sok ba ka ching command play. Tengin ni dua lang hallelujah. A try ngawan shami ko try play jong ka ching sok ba ching command ko try. Malo play ko try pa me pen em yang ko try ma ai ka ching sok play ka cha me da in ho e ka ta hangi ko try mem kwa ko try ka ching thang ka long ka ba shong sa ki don hot ki changi na ma ka pen wet ki ching shakri play ko try ni wan nang ni ka por ko try kum ki khon ki cha me ko lang ngap pen wai lo ni thiet jong ching thang ka ka reng jo Jesus na nasrat ni general lo ni baro na ka chim jing ni ki prio baro ko try nang ki ba pet ki ba dan hayeng ni ki ba dan hang ni baro ko try Mereka cingkmen cuma kan kesai ko try Jesus berkodor. Ni pelaj loja ki hang ni ke por ko try ke kan jo Jesus na nasrat. Oh reba sakema shande reba soko. Try Jesus berkodor. I ka cingkmen ka cuma ko try. Ngim ko ai ka cingkmen jo kan ni ka perthai ko try ka batang shipor hallelujah. Ngi ko ai ka cingkmen ka cuma ko try. Ka bane si bam chukot ko try. Ka cingkmen ko try ka bangilaban lekmen ko try abam dan ru hallelujah. I get a chink man kan long haki ko try kan rijai jai de ka chink sok ka chame hallelujah kila ban yang man shakriya me cry lem chink penwet jong ni ka chim ko try hallelujah ngapala ilu ikini baro ka teng jo Jesus hallelujah ore basiki na mashande long blacker ku try ka teng ka ba khoi ka chame hallelujah long blacker ku try long black ko rai ka karte ka ko gich ai ngo ko rai ka ktien ka chame ai ngo ko rai ba mem kar du brio ru ko rai hallelujah men nang sei shu shibon ko rai ke ban shakri ktien ka chame nagani ka chaka hallelujah rai yin i ko rai ba mem pha no ka ktien ka chame kan da pen khya lo ki ta baro ko rai ki bi yos ngo amen hallelujah hallelujah oh ngi shania ame u play u ba kraw shisha hallelujah rai Jesus ai ngộ có try mà phải cái chiu bab cái này cái miệt ý cái buồn có try cái năng ban áp ami có try what là cái snow thu có try rồi cái tiếp mà bu cái download cái chunky cũng mà bu cái download cho cái này cái review kan thấy có try ban pat scam mấy cái ta cũng mà bu cái download cho nên bớt sự có try ban linear cũng mà bu cái download cho nên bớt bang lại bớt press nem có try ban nghe ban le iki ba me ong wala ka ban khen ki niam ki rukom hallelujah but driving in the long kom Thomas man ko man kata si shaya me hallelujah Jesus namang ikwa si sha drive madam mat si shaya me mangin yo ban ya thu kan no melong batiang ko drive sing ka perthai hallelujah ko bless you bon drive ko bless you bon nam ta ka praise wash ko bless you bon nam ta ki basan baro ang ni ko bless you bon nam ta ki ni ki baro ki bawan kita ki badan ha ki yeng ko drive Bagani ko ingat dua nam tak itu baro ki badan hayang ki ba pet ki ba snap ini ka ketian ko try ngangai bagi cingdon kat ceme kalong hang tu bat ki hak tu ka shuki ki ba ki shong hak tu ka cingtia ba ki shong kata ya ki ko try ki os ngoi ka ketian ka ceme warai ba ketian ceme kan yai lai no na ki ko try pen tu ya ka cing pen kya ka ceme me phai ka ketian ban pen kya ko try kini oban yang man syakri me nu ka jaga bagi don ko try kini oban ya lapat ya ka kerteng ka ba khoi ka chame hallelujah Jesus amen selamat siang ni ko por ngai ti ban ba syam hallelujah hallelujah tôi nói lại xin hero try we are like hero try Ngi song kemen kata ta nama tak ketian ke jong play kami yok song lu mau syakri jong try
Kalau jika ku kata takat barang sengap ikhtian ke jong blay bi ai ba marbin kiri ki ba thamai ke ji imi jonga ngangai blay nang panu kami fi ba marbin nak wei ke por pinang la ban ai ke ikhtian ke jong blay ke ji im jongi ngim dan issue ban ong is dan ka wei pat ngasu sngongu yu blay ngan ti fi namar nga yu blay don kat ngi pen sle e fi nginang yo shibun ki brio ki ban kren nang ke jakan ka ikhtian ke jong blay amen te ne por ngim dan shu ngin pen wai no ji shikri jongi ne por ngile ban ai ngu lang yu blay ne por nga kerpat iba san zenet in wan shnish kman in ai ya ke jing doi jing aingu bar kum ju e khtir aban kurku penwa ini po to ni yang lang borokhan to ni wai no trying wan khmat jome ko pa ni ka por hani ka miet ko pa ngai ngu ngi songo try ke jerangkat ke jome bat ngi ko pa no pas dang ni ke jeseng try hadu bakut ko pa ngai ngu ke tien ke jame try ngi yo sngo ni ke sngi ko pa ki long ki bakodor shi sha try ki hikai ngi pa ki ba pen i try ki e linti jong ko hak ke jome try ke nat ko pa ngi priang na ke jing try ke jing polite ngi priang ke jing pen khia pa ngi priang ke jing so ke jing kamen ko pa try ha ni ke sngi ko pa try ko ba wan na ke khat ke jome try ngi wei pe wei ko pa trying the duai ro kum ju and try shri jame ba marvin ko pa nang ayu ka met ko ba ko ba khia ko pa nang blessed man ko khu ke yeng ke sem ke ju baro ablai ko pa try ke nat nang ni shakmat ko pa try ngi ai ngu ngi ai ko bram shame ko pa try mengin mi no ni ke jaka malai phais lai yeng ko pa nga duai ke try mendaman ke mun sumari ki khon ki jame try karnat ke ni ke jaka dan hayeng ro kum ju ablai ko pa men wan lam pat ki try ni ke teo bun wan ni ke ju ke jaka try karnat mengin yu try ban tai ke duan ban yero ban mani ban padan bram ke teng ma khu ke jame ko pa try ke bram ngi ai shame ko pa abo ai no ai mi ke jai try Jesus Christ ke jing ba ablai ko pa lam ke jing slak pathiang tamun se ma khoi ai ke bro lai wei shong sa ban ngi kum ju record stak pathai na ru man ta bam jikut ru amen ngin ro et ai sin we are lie yaro I try ke jiseng gala wai